berkat pi Briew ubala ban Pyniap yaki Briew hadu kumba pra Klur Ngut tang haki arpo hunyo Snem ba ulalong kum unong yalam jonggawigri lada khain haki arpo hunyo tuligi Snem kidon hadu kumba khandai hajar praspa san phosan tuligi Sngi ha ka ba ula Pyniap hadu kumba pra Klur Ngut hagi ta ki arpo hunyo Snem kumta lada khain haki khandai hajar praspa san phosan Sngi ula Pyniap hadu kumba pra hajar chispa khat prangut ki Briew tang haka chisngi batla dek hein haki arpo nyu tuligi Snem lani khandai hajar praspa san phosan tuligi Sngi ulai Pyniap hadu kumba pra Klur Ngut ki Briew pitip ne uta nagari ayu uday lada pikwa ban tip sngoba ban pek hadu ka bakut jong ke video pensa tip uta Briew kumta hangning an wanra yaki siphongut ki Briew ke sniu tam bat ki Briew ku bla Pyniap bontam ki Briew ha ka history jong ke perthai hadu menta unimbar siphau uday Saddam Hussein uday nongsen don bor jong kari Iraq nadu Snem sijar khandai spa nyu phukhandai hadu Snem ar hajar lai laong bola yo ban Pyniap hadu kumba riu lak ngut ki Briew lingba ka thma ka jing Pyniap Usman bat lingba ki kinja da waibe ka ba la Pyniap ki Briew number khandai uday Kim Il Sung uday nongseng yakari North Korea ula senchar nadu Snem sijar khandai spa sau phopra hadu Snem sijar khandai spa khandai phosau ula senchar hadu kumba sau phonru Snem bat baula shimru yaka jingkit kli yaka jing Pyniap ya palat iwei point ru million ngut ki Briew lingba ki kam ki sniu ber ki kam ki Shyrkhei ki jong ula Pyniap ha ki jakasa jong ki nongtre jong lingba jong ka thma jong ka North Korea number pra uday Pol Pot uday unong yalam jong ka Khmer ubalongru prime minister jong ka Colombia house Snem sijar khandai spa new phosan hadu Snem sijar khandai spa new phukhandai ula Pyniap hadu kumba palat ar million ngut ki Briew laong ba kumba sipawa na ki nongsong snong jong ka tegari ha ka tukapor kila syak Pyniap tang hapo jong ki South Snem na ka jingsen shar ka jong number nyo uday Ismail Enver Pasha Ismail Enver Pasha uday rangba sipai jong ka Ottoman Empire ha ka bawla san shar Snem sijar khandai spa khatlai hadu Snem sijar khandai spa khat pra ulalong weni ki nong penwandur haki kam Pyniap Briew ula Pyniap hadu kumba ar san million ngut ki Briew haga por baka don ka thmaba ka banengkong haga ba uday nong sanshar haga tu por number nru uday hideki tajo ulong urong sanshar nadu Snem sijar khandai spa sophuai hadu Snem sijar khandai spa sophusau kum prime minister jukuri Japan badru haga juga por kum urang ba sipai haga por baka don ka thmaba ka ba ar jong ka perthai lingba ka jinghir thma haga ba ula Pyniap Usman yaki ba syaksat patok bad ba ula pensitom ru yaki Briew kat hadu ba ula Pyniap yaki san million ngutam ki Briew number san uday Leopold uba ar uday usim jongri Belgium nadu Snem sijar praspa an rufusan hadu Snem sijar khandai spa khandai tang naga daw ba shamla ay ka nu ko hukum yaka kunhun sipai ke jongu ula Pyniap ru iki kam khai ke jongu hapo jongka kango hapo joka jingsen shar marwei ke jongu bad ba ula Pyniap ru iki Briew hadu kumba pra hadu shipho million ngut ki Briew hagatu por number sao uday Adolf Hitler uday chancellor jongri Germany nadu Snem sijar khandai spa lai pholai hadu Snem sijar khandai spa sau phosan ula Pyniap yaki khat nyo million ngut ki Briew kani ke kanthop yaki nru million ngut ki jiu ha ka Holocaust number ubalai uday Genghis Khan ula sanshar ha Snem sijar arspa nru hadu Snem sijar arspa arfonyo ubala longru nonglap ya ka Mongol Empire ula herthma harengkat ka kenhun sipai ke jong bat ula yo ban Pyniap hadu kumba sau pho million ngut ki Briew laong ba hadu kumba sipho percent ki nongsong snong jong ka perthai ha ka tukapor ki bala yap na ka jing herthma jong Genghis Khan number uba ar uday Joseph Stalin uday nongsen chadon bor jong ka Soviet Union hadin ka jing yap jong Vladimir Lenin House Snem sijar khandai spa arphusau bat baula sanchar nadu Snem sijar khandai spa arphusau hadu Snem sijar khandai spa sanpholai ula Pyniap ya arpho million ngut ki Briew bahag ui ka yingbendi ka ba ula set ya palat arphusan million ngut ki Briew bat ula Pyniap lut yaki baro hangta tang nagadaw jong ka kam san hima sima ka jong nangta uba wan ha ka kerdan ka ningkong uday mo zedang
Umo sedong uday unoyalam jongka Communist Party jongkeri China. Ulasan syari yakeri China. Nadu usnam sejar kandai spa saupo kandai hadu usnam sejar kandai spa nyo ponru. Badba ula Pyniap hadu kumba saupo hadu prapo million ngut ki Briew. Lani kumba pra Klur ngut ki Briew. Bat ompat don uno Briew haga pertai ubala bantam ya ka jing Pyniap bain ki Briew haga history jong ka pertai kat ka jing Pyniap jong uma zedong jong keri China. Kumta la de keng haga jing sin shar ga jong una du usnam sijak na spa sob khunai hadu usnam sijak na spa nyo ponru kalong kumba arpo nyo snam bala de keng galong ba kendai hajar praspa san posan teli ki Sngi ula Pyniap hadu kumba pra Klur ngut ha kita ki arpo nyo snam lani kita ki kendai hajar praspa san posan Sngi bala de keng ki jing Pyniap jong u ha ki kendai hajar praspa san posan Sngi ula Pyniap Briew kumba pra hajar chispa khat prangut tang haka Sngi bat uta uday uma zedong unong sensha donbor naga parti komunis jongkuri China nadu usnam sejak kandai spa sop kandai hadu usnam sejak kandai spa nyopon riu kumta kini ki sipongut ki Briew ke Pyniap bun brutam haga history jong ke perthai haga ba ompadon uno Briew haga ke perthai ubala bantam ya kini ki sipongut inong Pyniap Briew ke Shyrkhei tam jong ke perthai kublai sibun tat hadu bikendu haga wipat ke video